ka kerwok kubor balapalaj da iba PS lengdo lengba ka FBP jong i menta ka janmit hakaba la ong kumni ka jingyeper dabat minister ukhasi bat dabat kikaro what's new ai ngan krenbej imat kadai ke priplan bat bit shisha kumno ban penjot ya ki politician kinong yalam na kajaj menriu henyo trip kata khenriam upnar ubhoi uwar balai nga ong kumta labu cingkeli iba PS lengdo long minister rakham sangma na Karo Hills ha ke education arts nam shiteng ha ai mi jingyi kinong hikai kadaw balai hatu ukhasi om tbit kumno om tbit haba maria shimti artayu padon lami ka jingdawa hakapor balong urakam imat u konrat sangma kum chief minister open biang ya ki jingdon kam ka department ban laj jak burom ki minister na rilum karo sneu bhai yarap kedeulem hai ban meno ka don jingye por long minister urakam yok ngaklet ni ngambakla parari imat kapor ban pendon kam ya ka jabing ladai yang ban bisharu hakum kini ki jaj games namar kadai ka strategis kumno ban pentron ya ki long he na rikhasi namar kata minister ka education Maria Shimti mi jingyi hapwat ya kadaw hapenhun ya kinong hikai kumba penhun urakam menhaba udon hakashuki khanang baphinlaj ka ja burom bat ba ka jaj benriu kan ompechu yepi penkut ka ni kekerwo na iba PS lengdo